Ha ka jingïakhun pyrshah ïa u drugs uba la kiew bad jlei hangne ha jylla jong ngi, ki pulit ka Laitumkhrah ki la ïoh kem shibun bah ki briew kiba don kti ha kane ka kam be-aiñ. Ha ka 6 tarik u Nailur ki la ïoh kem ïa lai ngut ki kynthei bad lai ngut ki shynrang ha Lower New Colony. Ha ka por 8 baje janmiet pat jong ka 7 tarik u Nailur ki la ïoh kem sa ïa ki nongkhaïi drug na Dankiti. Ki pulit ka Laitumkhrah ki la ïoh kem ïa lai ngut ki shynrang na bus stand pyrshah ka Woodland Hospital, kiba kynthup ïa u polling star David Nongsiej ba shong basa ha Mawlai Nongpathaw, ha u Kholal Vaite na Kangpokpi Manipur, bad u Thangboi Thadou ba shong basa ha Madanrting. Na ki pla jong ki, ki pulit ki la ïoh kurup 41.18 gram u heroin, saw tylli ki mobile phone, kawei ka Yamaha Ray ZR scooty lem bad ka pisa ba 35,270 tyngka. Karan, Karan, take the weight. Take the weight. Come. And money, count the money. Wait, machine. Captain, आ जाओ। Give us some room, yeah? Call the boys, stand there. चल निकलो, एक बार, एक, एक, एक। Wait, me, one by one, no?